Kumba ngi la ïohi ha ki lad pathai khubor ba ka seng VPP ka la pynbna ïa ki kyrteng jong ki kyrtong jong ka kiban sa ïa aireng ha ka election MDC kaban sa long ha KHADC bad JHADC. Ka party ka la sei biang da i Bah Oberlin Imyong ban long kum u kyrtong uban ïakhun ïa ka election MDC kaban sa wan ha KHADC na Langrin constituency kaba hap hapoh South West Khasi Hills District bad kaba dei ruh ka 35 Ranikor constituency ha ka MLA election. Kum ban shu pynkynmaw lang ïa ngi ba i Bah Oberlin Imyong i dei na ka shnong Phlang Diloin, South West Khasi Hills District. I dei ruh i president jong ka VPP Ranikor Circle bad i la ïakhun teng ruh ïa ka MLA election ha u snem 2023 na kajuh ka party bad na kajuh ka constituency. Hynrei im shym la poi sha ka thong wat la i la angnud ban shakri ïa ki paidbah ka constituency kumjuh ruh ïa ka ri bad ka jaitbynriew lyngba ka Voice of the People Party.